出国那个 slam 中有农山起嘛。Ban te lakam ya kejingya jongki pajba kipulet kanomba shilong hne kasngi ka khat phra tarik ujemang arjar arpoi kila perking bha ya kalek kawan jongki kali nakleng kipulet kila klito ket bha ya ki kali baro bat pejru ya ki pas ki ba ki bu ban pen shisha la ki dei ki badon kam shisha ban mi ni am ki don ru ki kali ki balai chim dawai ki balai aitika bat nakleng jong kipulet kila pelaj ya ki